The Hynniewtrep Youths Council CEC in Shillong, under the leadership of President Kupar Synrem, has issued a statement outlining several demands and concerns regarding the recruitment and admission policies at Neigrihms. Among the key points raised are the need to prioritize local indigenous serving nurses for vacant positions, the increase in the number of MBBS seats for Meghalaya students, the reservation of seats for Meghalaya youth in nursing courses, the amendment of the recruitment rules for storekeeper positions, and the enforcement of the requirement of a trading license from the KHADC for non-tribal entities providing services to Neigrihms. The Council emphasized the importance of providing opportunities for the local indigenous population and urged upon the Institute's head to address their demands for the benefit of the community. Ya kani kasit kabade jongka Meghalaya unsa kentiu no nakakhatsaw siya kanu umsim laong ingi katnu laban ai san sa san sit lani sipo sit kat kabade bat ngi sultanat ubon ong ba kam MBBS course hang ni po Neigrihms nadu mentau snem kanom dei shu sanpo kala bandai no hadu shispa sit kaumut ba kata ka kuta jongki khna samla ka jongi ki bakin la ban pule doktor hang ni po Neigrihms kan double lane kan long arsha ke bayo mentah te nakaliang ka seng ngila penpau da ka basai ba khat sausit ka duna palat ya ka ba nakaliang ka jonghu lo ong ban penkiu ya kani ka nakakhat sausit ba kumjur lo ong balada ki penkiu ya ka sit naka sanpo sya ka sespa kamot kata ka jing pule lani ka sit jong Meghalaya ru kanang long arsha te kata ka ba habai dei bat ka medical seat ka MBBS course hang ni po Neigrihms benta ban pendap ikini gi post kan Neigrihms kan sepelong ya ka exam lakalong nyopo krapol ne kat bade ki post ban thapru kat kum gajing non kam jong Neigrihms kan sepelong ya ta exam hakini ki banai ki ba khmat kat kum gajing non kam gajong jong Neigrihms te kawe ka balaya shai kalong bangim kwa ba Neigrihms kan thap kam ya kinu gi breu long ba kanika list ya ka bala penmi da kan offset ya ka ba u director la kula rahmat jongi ba unom le kumta ndre un pelong da ka fresh exams hakaba ki khna samla jongi jong ka jat bende ko jongi ba jong ka jala hi baro ko kin sala ban ya sim benta benbu ke jing dawa khmat jong u director jong Neigrihms kalong ba la kumnu ke Neigrihms ka dei bandon reservation ya ki khun samla ki bade na po ka jala ka jongi ki local indigenous students lani ki youths jong ka jala ka jongi ki ba qualify lamba ka nit kin yo ban rung lani ban pule BSc nursing hang ni po Neigrihms ka basultanat kalong ba nakaliang jong u director jong Neigrihms ula pentip yangi ba mentau snem ka BSc nursing kanom dei tang san phosit ndre kan dei spa sit bat nakaliang jong ka academic council jong ka Neigrihms bat ka jing terwa nakaliang jong u director jong ka Neigrihms kalong ba ki lakumnu kin bu lai phosit ya ki khun samla jong ka jala Meghalaya bakin yo ban puli nursing hang ni hapo Neigrihms ti ba ki KHDC ru kan bu dien ya kani namar ba kani ka jingle ban wan ki bri ki menabar khamtam lamba kani ko online purchase ka bagi ong kata ka gems ka government system ayu ka bagi thiet lamba ko online ka penlong ba wat ki jongi ki bala bantre kanu kamru ki du no namar ba kini ki bri ki badon hakabor ki le ban nom pan ya ki training license kum bakade ban yo na pot council te ngi so ban kentu ya kan ngilada ban ikren ak basay director jong Neigrihms ya ba mauru ulada ban ong ba nangni syakmat makiru kin pentikna ba baro kini ki non tribal entity ki bale business lani ki buy service ya ka Neigrihms ki de bandon ya ka training license bat ngi kentu ya ki HDC ru ba kadai ban but din ndei tang po Neigrihms ni kadai ban but din ru ya ki we ki institution lakalong hang ni po Shillong na shanu ru ki de ban insist bakini company ki bawan nabar khamtam ki bakamai lakalong online lakalong kumnu ru ki de ban insist bandon ya ka training license